Bakhuid tongin duai nagabinda Senovia Nongkhlam badan geksan bautrain kerku. Mencium nambar lai sepalai pusau. Try can ra nong bu nong tao bai bao su ma yang you play try can ra nong bu nong tao bai bao su ma yang Ohiman ko para tongin sngongu yau try nagabinda ganega step tongin vandra hau ya kajingang no jongi kajing tumo jongi ay nak ta ingi bay ta ka met kapar jongi ta ka men siam jongi ta ka jing murjim barkha jongi knamba ngindup yo jing kuid ha kajingi nginang yai beteng ben kin mau batuai nagabinda kimin siam bala khalad ay kajingi jisu nang van hiar halor baharu kita kimin siam bapli Lese kibat dang sakut hakadim pen kuid. Ha kerteng upa baru kun baru men siam bakuid. Amen. Kajinga jongo trai jongi u Jesus Christ, but kajinga jongo blay. Lem but kajinga silak jongo men siam bakuid. Kindon rengka but pi barong. Rengkat bat piru. Kohiman kopara nginang yesngo naga jimpule bendingkong naga shti jongo Paulus bakuis titus. Siapang ke jinglong kabaman paiwei ngide bandon haga jingim jongi. Ya ke jinglong atkar jongi. Ya ke jinglong bakui jongi. Ya ke rukam bangide ben im hakamat utrai bad hakamat ki pai jongu balai. Ya ke rukam bangide ben shakri. Ya ke rukam ngide ben penba ben penbeit ya ke jingim. Lese kam ta me ke nong yalam barro jongga balang. Bad kumjuru mangi ki bangi. Tongin sange shipor ben puson yalade. Hadu katno ngidon ke jimbha men suyam hapo jongi. Hadu katno ngilong ke bari balai. Hadu katno ngishashkor ke sur jongotrai. Tongin karpadi utrai ben pen kud ingi da kapor jongu. Nadu kli hadu kichat. Yaka jinglong jongi yaka men siam jongi yaka jimur jimbarkha jongi yaka met kapad jongi ay kapor utrai bor pen kia jongotrai nam ban kia halo jongi hakane kelip mat. Try Jesu. Ngis ngu yame nagabinda ka jingir spunjame. Map yangi pen koi pen kia met bat men siam. Nga plam. Hau bleiben bor baro. Pada pikon men kompara. Pangalala pop shibune. Daki jimperkat. Daki ktin. Daki kam. Daki jinglek let. Daki jinglek palanchonga. Daki jinglek palanchonga. Daki jinglek palanchonga. Namar kata nakarpare kamaria bakhuid kabayai sa katisuti yaki angel bakri kuid but ye pikon men kopara panduai nagabinda changa how try ublay badan bor baru nisne yangi padendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam chikut amen. Try can rat ko blaze yangi. Try can rat ko blaze
Krisuma ko Krisura kono penim jangi penim yangi trai ken rat ko bleis ne yangi trai ken rat ko bleis ne yangi Krisuma ko Krisura kono penim jangi penim yangi To ngin nia Dubai. Ni Dubai nagabinda ki jing dumu jongi baro. Dubai nagabinda ki ba pangi ba shitam na padeng jongi. Nagabinda ki ba talot bor. Nagabinda ka sukha sign jaga parthe. Ni Dubai ru kam kar pang nagabinda ka Bible convention hagane ka sngi sai jain. Bangi Dubai nagabinda ki kinna ba pin kharai nagabinda ki exam ba pher ba phe. Utrai un these ki jingai halo jungi. Ablay trai kentrat melatese halo jungi ya kaspa ba jang jingi jame lemba ka jingi par ka lemba ka jingai ti jongukun jame bangin dup light na ka pop kisan to ai ngi kar part yeme bangi ki patarwa ka ngu kadem jang jingi jangi nginlaru ban pinbiang pinhun nagabinda laki pop da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame upa imbada bab sanshar rengkat bad me hage jingalang kawe jungamen sim bakui uwe ublay junom la junom Amen. Jing pule nakasiti Paulus shau Titus. Now Paulus usyakri jong ublay baru apostol jong Jesus Christ. Lapa inga ban ai ha ki balajit jong ublay ya ka jinget berkejing tip ya ka jing sisya kebayalam sya ka jing rublay. Bat ban ai ka jing kermen ya ka jing impom jukut kabau ublay ulakular nadu kijuk barim baca. Ublay julam ler. Umta hakaya balamang ulapan pau yala kubor bat lapan kamti hanga ban pen benayaka dak hukum jong ublay nong pen im jongi. Ngatho hau Titus ukun ba e jonga hakajinget kaba ni yang lang. Kajingai e pakajing suk na ublay ukpa bat na ukris Jisu nong pen im jongi kindon rengkat bat pi. Kajing temu bangalai no ya pi hakrit kalong papinduk pendep ya kaba lasa teng banle khamtam bantung ki kpa balang haman lagi sinong. Kumba ngalap tha ya pi ukpa balang udai banlong Bakhuid buat nam. Ubarontang kawai ke kurim, ukpa jong ki khun banget ki bam impathar ne tam sneng. Namaru bishop kumu sordar jong play, udai banlong uba slem, uba klem sya kenok pop. Om uba sorong, om uba kongkong, om unong di, om uba yasyo yadan, om uba kwan mentoy, henry uba khot basa, uba iit yaga jingpha, uba tibriu, uba tibakor, uba khuj, uba kun lade. Haga jingkai jung udai ban bat skem yaga kubor batan rai, bantuk penslur yaki briu ban buat yaka. Kaktin jung utrai, Nisung yau blay. Nakasa marpusau kanambar news pa. Kanambar news pa.
jai ben riu Bakhuid ka bawat ka kmat ublen ka jong u trai long ka kendeu bat ka jing dap jong ka jong u trai long ka berte bat ki ba shong ha ka na ba u seng ya ka kendeu halo ka sla turiao gas jem nong rim na ga rendeu halor ka sla jing shwe ka ni ka jai ben riu Bakhuid jai bawat ka kmat ublen ei ban yo kiu hulung u trai ye a tempel jong dan u Bakhuid di baton o bon jus mai syukur uta un tiang ga jing ker ku ga ho lu trai nong tao ba teng ben riu ga wa jat gao plei chong u cha ko ka ni ka jai ben riu Bakhuid ka bawat ka kmat ublen to be clicker drop jat un pu simple u ei u ne u simburong try now por hatma lito pliwang ker drop arim bun ru u simburong u ei u ne u simburong try di paya po ka ni ka jai ben riu Bakhuid ka bawat ka kmat ublen Alleluia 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 Along ka jing shai jong ka berte jar ba dia nga un yo ya ka jing shai jong ka jing Alleluia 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 Utrai undon reng kat bat pim Rengka pat piru ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas kaburong hami ko try u Jesu ula ong halake senran enam light na ki jing pintud Henry kordit yauta ubalong u mau jingtul kan kamba lada te saudong urendang jengu da u mau tilia but pinno yawu haka duriyaw ban yakaba un pentud ya uwe na kine kibari to sumaria lade lada upara jambi ule pop to sneng yawu balada ukala kabamut to map yawu lada ube ule pop persha yapi hinyosin shisngi baduan shapi katasin uong ngala tengat pide ban map yawu ki apostol kila ong ha utrai to pen roy ya ga jingei changi utrai ula jubab ba pinda don ka jingei ka ba he kat usmbai sinapa pila ban ong ha uni uding so linked core
to penro to jinra yalade nadu dingkong but to tung yalade hakaduriaw un kongu iapi. Ka gospel jong utrai Kaching ero emego Chris. ko himen ko para bagit how try Jesus Christ ngila yosngo nakashti jong Paulus Bakhuid how shaututus kumno ukentu yaki bangait ban im kumjuru yaki nongyala ban yosngo shapangu bishop bodon log lesonon bon gibriu lese kili kumno kalaban lo ni haben soto habastang ban priang iyaka jingay kristan hagas pas nemben Nyngkong baru ki basngap yaka kubor baba kila yopediang yaka jingay but hagata gopor shimla don ka jing soto yaw pai ba pediang yaka jingay yaka kubor baba ba shapang ka jing koridor jongka jinglong marway but ka jinglong soti nagabinda kinongyala napadeng ki brio balayop pediang yaka jingay kila tung yaki lindo kila tung yaki bishop but ki ban paid ban sumar yaka jingdon kam jogi bangay but suki pasuki kalarung haka jingay jogi brio ban jonga balang but kaba shibun baki lindo but ki bishop kin shong marway kalam shong lok te ladang ngi peit yakaba o Paulus Bakhuid ulaki kai iau pait kristan yaki pait kristan haka sanpo AD ne sanpo san AD ne sanpo Henry AD ne sanpo pra AD ne Henry po AD na marngitip o Paulus Bakhuid ulato yaki shiti jongu haka ne ka por te haba ulato yaki to ki bru ki ba hakama jongu badula kendu yaki haka no ka dor kideban im yaka jingi bad ngitip ke jinglong lindo kalong ka ba kongsan nagabinda ka balang bad suki pasuki hakapo khadin ka jingim jongi apostol kalam mi ya ka jinglong lindo bad jinglong bishop bad kalap kenduru ya ka balang bakide man im soti but ngitip what ya upa ba koi ban Nyngkong jongi u Petrus ulaton lok nagatagadaw u Jesus ulapen koit ya ka kiaw kurim jongi Petrus te kito ki brio ke ba wan ban ya tainia ban ngi shapang ka neka hakabinda jonga jingto Bakhuid naka shiti jongo Paulus Bakhuid kide ban smotu ya ka history kide ban smotu ya ka history jonga jingim kristan habang smotu ya ka history jonga jingim kristan is smotu plan kaneka longa jinglong jongi kon hakata ko por bad na padeng jongi kilami yaki nongyalam yaki bishop yaki lindo ko himen ko para haka juk do habangi lait yalap yaka tino bale haka no ka jaka ladon ki brio ki badon halaki jongi dustur bad habaki yusno yaka kubar baba lese ki kongu ki pidia henre suki pasuki haka ba pengam jilliu yaka tino trai kin stang ban penjanai yaka jingim ki stang ban pen kuit yalade naki pop ki stang ban soto yaka rukam baki em kalonga pop yaka rukam baki le kam yahab baka gospel ba ku jongo trai te ki kloi ban ino yaka pop ki kloi no yaka dustur ka basinyu kabala ban kanglat yaka jingim badu Chris nek de nagadaga daw habau Jesus kren shapanga pop ula ongru don ginyong nong pentut hakaba ya de badu trai u Jesus la maham yaki apostol sumar bha na kinong pentut hakaba ring jingmut naka jingto Bakhuid kabala hikai hakata ka por jonge brio ladang is tang ban pinbriam bakala kan kalalonga jimpintut yaki kun ki basngur mensiam ki kun ki banilla mensiam ki kun ki balului mensiam don bon ki brio ki pintut yaki balului daka bahikai yaki jingi kai ki basniu don bon ki brio ki bakanglat yaki veru banya jan badu jisu lesengit hakane ke juk kaba menda don bon ki kina school kilangop haka jingti drug
Ban ni yoi buon ki video kumno ye ki Nongstoin ye ki brio ke bakwan yalade ki pensionio ye ki kinabalului da ka bakai ye ka drug ngutip wan ha ka stage jongiru don buon ki jaka ki kinna school ki ngop ha ka jing di drug da ka jing shisha ki kinna school ki longi balului ki longi bashida men siam henre don ki brio ba don ga jingmut ki basiniyo ki pension ye ki banle ki kam suniyo kanamba ya ka kam jongi ya ka kamai ka kaji jongi kanyai bay don bun ki brio ki penyai ya ka kamai ka kaji da ka ba kijit ya ka snam jongi balului da ka ba penyap ya ki way don bun ki brio ki lese ki di ya ki marbam ki kale ya ki bahro kabasiniu haka marbam bakindup iyo yaka bai yaka jimmandoi shipun lese ban penroi yakaspa don bon ki buriu ki lesniu yaki vai lese ngilaba nongru don bon ki buriu wat halor ki marbam lese ki don ki yingasem ki ba tum yaki jur itip don bon ki babu yaka jur nagabenda yalade kalam sinreit yaka dawai poison bi badro donro kawai pat kabinda kibribu yak per kerpang bandino yakiway hangdo kisenrate yaka bi but news ngo kum kini ki kubor barona kerleng kibriu kiba im arsa kiba pensionio yakiway yalade pat ki persyamban sumar lesi ngilaban nong hakaneka jukam im jogi briu baro arliang ni baro ngitrang ban im yaka batid yaka marbam na piru kitid na marba ki kwaban bam ki kwaban im mapi kiba kai yaka marbam piru pi kai bat pidi na mar piru pi kwaban im henre kai ka bamahan ne na marga jingkwan pala jongi ni pensionio yakiway ngas niu ngawanra kum kane ka nuksa hakama jompi don buhun ki brio ki kai ki le ye ki business da ka ba ki jit ye ka snam jong ki balului da ka ba pensionio ye ki vai kadbang nang yo bam ngakhalet ba hato tauwe kato kawe ka bam naka ne ka bam ka bangala shet manga neng bangala tung manga hato ka pensionio ye ki vai don ru ki brio ki ba shet upu da ka bakale ya kabi lese don bon ki marbam haba ki bru ki kale bon ki jingsuniu kai ka jingtumu jongki kai ka jingkwa jongki bakindup roy rispa koloi ha ka jingem jongki ha ka ta ka jingele jongki ban roy rispa ki penjot ya ka jingem jongki ve ngila ban yoi ya ki tuma ka badang yale bat keri kawe keri bat kawe pa kai ka jingkwa jongki ban penroy spa yala day ban ha ka ban penroy spa ki pensionio no ye ki jingim jongki ve ki penjot ye kawe pa keri ki penyap ye ki buriu ko himen ko para ladang i pe saudong jongi ngila ban yoi bon jait ki jing tut kumne bon ki buriu ki ba pendut ya ka jingim jongki ve ngi ha ban le kumno ladang yang bat im ya ka gospel ladang as ngautan nad ban im ladang aku ban yo ya ka marbam kalam bi ne kano ke jing suniu kita ki himmen ke para jongiru ki don ga hok ban yo ya ka marbam mardi kalam da bi na mar ka hok jonga kade ka hok jongi himmen ke pararu habangi don kane ke jing snow hapo jongi ngin sastang ban ya burom mar keliang bad ngite ke jingim chongi vai rangkat bad ke jingte chongka jingim chongi badu jisu ukot uveringi vai pai vai bangim de bando ban long kip mau jing tut chongka jingroi ke jingim chongi vai ban roi hakane ke rukam ban buram mar kaliang jisu ai lat yangi ai ke lindi hangi pen roi ya ke jinge pen roi ya ke jinge kabamot id yautrai buram yautrai pashashkor yautrai kramba ngindup ban vengno nakadonu jongi yaka jimbishni yaka jimbetar yaka jingkwan yalate badbun ki jingsenium
Tongin duwai hagan eke yukerish Bakhuid. Pa utrayo ni rap yangi ban rat dingkong ya bar ke jingsunyo nangi kenamba ngindup long ki kun ki Bakhuid ki ba ya burom mar kaliang ki ba te eke jingim jong ki be ki ba ya da eke jingim jong ki be. Jisu be it kerko kardo yangi bangin dup long ki kun ki ba ya da ya ki be ki ba ya rap ya ki be ben ya jan bat me bangin num long mau jing tut ha ke jingim jong ki be. Enya ro ya utrai Jisu Christ. Trong la nom amen. Tongin plai ke jinget ke jongi bangin dup roi ha ke jinget nganget hau play upa badon pon baro unong tau ke bening kan ke kendau bad hau Jisu Christ ukun ba marwe jongo utrai jongi yau bala pun nau mensiam Bakhuid yau bala kana Maria Seisati ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar Taïew ulaya palatep yahu ulakia shakibaya haga Sngi kabalai lami patagibaya ulakir shabneng ushong shakamon ublay upa badon boro nang tao man pat ben bishari kibayim bakibaya ngangit hau mensiam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingesulok kirikoy haga jimap yakipop haga jimi patkado haga jingim bam jikut. Amen. Lais pandre husau. Toya duwai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barra Do try and jang chikinya like ti jong pi na banta ka chingiro ko bromo ka jang jongu ka ching me to yangi ka balang Bakhuid jongu baro ko we ablay try kan tran to pe to kumi ngi karpad yeme ya ka jingit batalem jonga jingit jongukun jame kaba pelong yangi ban lait lui naga jing sunio kenapa ha kabangi terwa hangne kanlong ka jingai kaba me pediang kum ka jimpin piang naga benda ki pop jongi da u Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim Rengkat pat pi ru to kentiu yala ki donod ni kenteu ki shao try tongin aingu ya utrai ublay jongim ka shong hok pat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon por bat bam chikut namar haka jingi melatau yau benriu badhabela pinram yau katkum ka hok melas yuspa yau daka jingisne lemba utrai jongi u Jisu Christ lemba jongu ki angel ki aro ya kaburam jame ki hima ki demmani
bat ki bor ki kinyu hakamajame ka bening bat ki pait bening bat ki sarapim ki amane rengkap daga jingkamen ai bagi sur jangiru ngi duai ki nia so daga jing sngeverit khatba ngi pen banam Bakhuid putra, Bakhuid plekipa, neng bat pertekita, dakaburong jongme, turayu bleyo sana, kapor bat kapur. Sana Juno Yaro Yutabawa Harka Gerteng Utra Neng Bat Pertekita Daka Burong Jongme Torayu Bleyo Sana ko para tongin trang ye ke jimpen slai jonga men siam Bakhuid halo jongi halor ki inga sem jongi halor ki kun ki ti ki jongi halor ki kulum ki na barro halor ki bapang ye bashitam halor ke jing tumu baba jongi bangil long ki bas ngur men siam bangil long ki bas da men siam bangil long ki Bakhuid haga perkat ke perdain ke jing lai jing kam jongi ayu men siam Bakhuid upen kuit pen kantang yang i vehi pai vei menta dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jing Bakhuid barom namar katang i karpadia me to pen kuit pen kantang yakine ki jing tarwa jongi da ka pa ya umen siam jame kum ka umche halo jongi bakindup kelalong yangi kamet bakasnam jongo trai jongi u Jesus Christ haka por bala dino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu bada ka baying u yame ulakdia yavu badai halage senran u om to shim bato bam na kane pi barro na mar kane kalong ka metchunga ya ka ba enaiti na ka venda jampi haka ju ke rekomenda la yabam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula aya ka hala ke senran u ong to shim batu dina ka ne pi baro na mar ka ne kalonga kuri janga snam janga jonga jutang bati mai bad bam chikut ya ka ben pen mi na ka vinda jambi ba naga vinda ki babun ya ka ben map ya ki po to le ya ka ne ban kan mau yanga ko snam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi to pen koi pen kia yangi to yada yangi nau bamen ka jim maya jong ka jinge kata sin bangi bam yuni kane kakuri di pendra kajing yap jong me kutra dada tu menwa namar kata ngi ki ba pen menda ya ga jingya ba ga jimi pa jongo ngi tarwa hame go tra yo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim
Ngida aing wai dem na marmala new yangi. Kiba bit ban yang hakamaja me ban chakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadia me. Bangi kiba yo benda hakamet bat snam ukris. Ngilong kiba la penyatali kawai da umen suyem Bakhuid. Taken mau ko try ya kabalang jame kabala priyang hasatala ka partay. Bato penjana ya ka haga jingir. Rangkat bado Francis upa Bakhuid jangi. Fadan som administrator janga diocese. But baaro ki lingto but urinium. Taken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yoti ya da ka bakurmen ya ka jimmi pa. But ya baaro ki bela klat no haga jingisne jamme topdiang ya ki shaga jingshai ka kama jamme. To isne yangi baaro ngi karpadia me kramba rangkhat but ka maria te soti Bakhuid ka kami jongo belai. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baaro ki rikuid ki bela pens ngabaya me pateng la pateng. Ngindup lang ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jik but bangini ro but pendon buram ya me da u kunja me u Jesu Christ. Dawu lembadu badhabu kan long hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jungumen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duai nagavinda ka jing tumu jongi nginget ngi duai ru artat ko trai pen ro ya ka jing ye jongi banrat dingkong ya ka jing sni na ka jingim jongi na ki inga sem jongi ya ka jing pang ya ka jing shitam bangin dupyo ban job da ka jing ye ayu trai nang trai kam halo jongi kad bangi duai ya ka jing duai ba shang men siem ka bau Jesu hi uhi kai yangi ko pa jongim Uba beren kalong ka Bakhuid ka katain jame. Kanawan ka ima jame. Kanong kamon jame. Haga kandaw kumba beren. Tuaya yung taga chumpam jame. Barakasi. Patamapi kirang jame. Kumbangi rung ima kibalas liring. But what ilam yung isya ka chimpan shoy. Henry to play na kapasni. Top light yung ingi karpat ko try na ki jing suniyo baro. Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Krambada ka jingerap ka jingisne jamme, ngilait baro bona ka pop, bangin yo jingeda na ka jing jinjar baro. Katbangi dang up ka me lindi haga jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka chome kalong ka hima, ka chome ka bor ka burom, chunom la chunom. Kotrai Jesu Christ, may ubala omha ki apostol jamme, ka jing suk ngai happy, ka jing suk janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi, Henry aga jing ei janga balang jamme, bad haga jing spoon jamme, toy haka yaga jing suk, bad ka jing etali kawai kat kum gamon jamme, mame uba im, bad uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon, barabo rengkat bad pim, Rengkat berpiru. dap laga jing itu trai, tongin ya ibu markelia. Kun lang bro du bleng, nekit ki por perten, tus yo senayangin. Kun lang bro du bleng, nekit ki por perten. Hakami ukur lambro janga blay. Hakami ubakit no eka pop janga parte. Sukito ke bela korsha ka jing kawai janga ukur lambrot.
jonga rei jong ta kati kamersi jonga sia Kamet balas nam jungo Chris kandri yang asya ke jingim pamchik. One chong bát ngang Wat la na tu Nga I tang ya me Nga I lu tang ya me Go try go play chong nga Kodrai Jisu. Namar me Gisnomo yame. Yero yame. Imane yame hagare karema. Light no mamegim don chingim. Gim don ching light lui. Lemba kane kayo kirish Bakhuid. Lemba ko communion. Bakhuid kabang iyo pediang. Penslay yangi. Penkoid yangi. Lai Lord yangi nagijing sniu barong. Banginum long gibales niu yakivay. Banginum pensnio yagajingim jangivay. Banginum penchon yagajingim jangivay. Banginum kanglad yakivay bantur shajan yame. Jisu perlong yangi. Kikun kibayalam yakivay shagajingir kajame. Bangin yada bangin sumari gajingim jangi. Yagamet kapat jangi. Daga jingle jingi sne kajame. Karko gadrai yagi bapangi bashitam. Karku kardo iki gelum kina barra. Karku kardo iki kuon ki batiapa aki hospital. Karku kardo iki longsumi ki arme. Karku kardo iya ki mensiam bala kalahat barra. Banginang yo jinglait loit nagading penkoid pen hoisha bani. Karku kardo ya kapartay baro kabe. Ay bekandon ke jingso ke jingsai. Ke jinglait loit na ke jingalet ma ban ke jingashun ke jingya usnam. Ay boring ko Jisu. Penslayang ko Jisu. Karko kardoro ya ka Bible convention hagane gasngi say jain. Karko kardo ya baor ki kon ki baban panchimenda. Karko kardo ya bapang ki bashita makinyo ya ka bor papala halo changi. Karko kardo ya lingdo soblay baro ki bayarap. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Jisu.
Jisu Jisu ben slay yang ida ka borja me ko Jisu ben koi ben kia ya bar ki ba pa ki ba shita minda hallelujah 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 Jisu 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 ai ka borja ke jimmi pa jo me nang ban kia ngalo jungi vai pai vai minda halor ki ba talot halor ki ba yap shilian halor ki ba pang cancer halor ki ba pang shini bp barro ha ka kerteng jo me Jisu ben koi na minda hallelujah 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 Jisu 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 ai boringi ko Jisu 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 hallelujah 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 tong nia duai a blay trigentrat to ai bakanega sacrament jung jingit bakan sai kan penrem yangi daga jingit bakan tang daka ba mekring yangi sha ukun jame but mehikai yangi bangin itu yawu haki himmen ki para jungi da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piro. play baton bor baron karkuyepi uppa barukun baru mensiam Bakhuid Amen. ya lesuk ben banai ke kubar babajang utrai daga jingim ka jompim Ni song o yaw blay. In shim na kanambar lais pakat kandai. Jesus Christ. Shalom. Amen.